ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ minda kasngi kabalang kakinmau buram ya ka kami ki pa janga Maria teisoti Joachim bad Anna bad habangi ong ka kami ki pa janga Maria teisoti kini kilong imeyit ipait jong ujisu na kiba Kamaria teisoti kilayopediang iaga jingikai bad kumjuru Kamaria teisoti rengkat bad ka jimpen slej ng mensiam bakuid kalalaban imha ka jingstat namar ka jingit bad ka jingikai kaba kalayopediang na ka kami kipa bad kumbangit tip kikimi kipa Kamaria teisoti kilong gibalinki bad kila duwai kila pinkre bad haka jinglong temen jongki kilayopediang ia kakun kente kalong Kamaria teisoti bad kadba Kamaria teisoti kadang kena kikimi kipa kila kalat te kila ino ia ka marway henry hakita ki kintiat por haba Kamaria teisoti kala bad kini kimi kipa kalayo jingi kai shibon hadu Kamaria teisoti kalaleisa haka temple lemba ka jingikai naki rabai kumba ki niamju kila kadau Andre Kamaria teisoti kaladon ka jingid kaba kerpang ha ubale kaba kalayopediang naka jinglong babajang kemikipa nius ngo naka kitab serak kaba kran shai kadar halor ka jingsa nam bad ka burom badon burom kabangi yopediang na ki kepate menjongi don buon ki eke baro kaba hiar pateng shangi kadba pishong ngap ianga pimde marwe pishong hangne henre ya ka jingit kaba pilayopediang ya ka jingidu ble pilayopediang ya ka kor ka burom kaba pedon ya ka jingid ya ka ri bat jingid ya ka jait ben ri baro kala hiar pateng na ka jinglong baba jongi pate men jongi don buon ki ke baro kabala hiar pateng ya kaspa kabangi don ya ka nam ka burom kabangi don ya ka kor ka jait jongi baro kalayo ya ka dur ka dar namar ngi don gi pate men ke bala treishitom ban penne ya ka nam ka burom kila treishitom bad shuabakin kalad kila ai pateng hangi ya ka nam ka burom nagabinda jongi ya ka spa jongi ya ka dur ka dar jongi lese kaba ngi puson halaka jonga jingim wat ya ka dur med jongi ya ka dur jongi baro kaba yesrim bat ki pat men lese kim imshu hapadeng jongi lese ngi persyam ban wad ngadon ka dur jongno lese pim yo I ya ka dur ka dar hakimi ki pala jong lese pin yo I bat pinne ban ken mau lese pidang kit ya ka dur ka dar jongi pa it nei parat ime rad ha ka jingi te lese ngi yo I ki minnoru namar kila yap nadu minno Henry rengkat bat ka dur ka dar ka bangi layop pidiang ru ya ka jinglong koit jinglong bha ya ka kor ka buram baro hakaru ya ka rukam bangi kren ya ka rukam bangi yad ya ka rukam bangi trekam ya ka rukam bangi perkat baro ka don jingyade bat ki ke baro ka bangi layop pidiang na ki pate menjangi Tinaga taka daw ko himen ko para habangi reke ya ka sngi buram jongu Joachim bad Anna kimi ki pa Jonga Maria teisoti kumjuri mei di pa jongu Jisu ngidi ben sautu habau Jisu ulas tang ben tre haka jingim jongu bat ki beriu ya ka dukam la se ula kran ya ka dukam ba ula penyade bat ki apostol bat ki beriu bat ya ka dukam ba ula isne lem ya ki beriu baro kala hiar na ki pate men ki balalong ki beriu bale But katkum ka jingi kai kabang iyo pidiang niyosno uru ba Joachim bad Anna kilong ka ba riu bela ishisha kilong ba shakri haki temple kilong ba yeshisha ya Jisu ba ya bela haki jingim kilong uru kila trang naga benda ka jingwan jongu nompenim haki jingim jongi paid Israel haka pertai baro kawai makiru kilong bela duai naga benda meseya Manla ki ingasem ju ki shai duai nagabinda ka jingwan
jongu mesaya nagabinda ka jimpenim kabamut kaneki ingasem kalonki ingasem kaba kerpan namar kidon bindalang ha ka jingim jongu jisu kidon bindalang but ka jingim jongiru namar de makki bala penkre ya ukon kente jonga da ka jingduwai banlong kanongka bale nagabinda jongi ba denaga daga daw ngi buram yaw Joachim bad anna bakoid bad ngi duai lemba jonki namaru Jesu ru udan jingya de batki lada Jesu id yaki ngiru ngi don kam ban id ngiru ngi don kam ban shania tele telan haka jingim ngius no naka gospel minda kasgi gu Jesu kren bad suki kemat ba yo I bad suki skor ba yo snow baru ki jingmaya jonga baning kawan syangi lemba ki kemat bar lemba ki skor jongi ngi pule ya ka teno trai habangi pule ya ka teno trai ka jingkamen jongu trai kan rung hapo jongi habangi yusno bala pule ya ka teno trai kadam pen kod ya ka jingem jongi kadam pen kod bharingi da ka ba wenglod ya ka jing sunyo na ka jingem jongi teina ka daga daw ko himmen ko para ngide bandon ki kemat wat ba wad ya utrai balengi de bandon ka kemat ba wad ya utrai namar lemba kane ka kemat ka ba wad ya utrai ka jingmaya jangka beneng kala palai hakama jongi bangindup yo habang isngap yaka surjongo bale ngidang yo jingkamen namar ka surjongo bale ka tino bale kalong ka kubor babha naga binda jongi bad haba Joachim bad anna kilak penkara yaka maria te suti ban pidiang yakane ka sur babha haga jingim jonga kila kemen namar kiru kila wadia kane kasur kiru kidang wadia wonom penim daki kemat jonki bad kila kwa ben yosno ya ka kubar baba lemba ki skor jongi ngiru nge de bandon ki kemat ki baba ngiru nge de bandon ki skor ki baba ngiru nge de bandon ke jingang nut ki baba minda hakane ka juk ka ba minda ki briyu ki pendon kam ye ki kemat naga binda ki basiniyo Kikun samala kamdam lele ke pendon kam ye ki kemajongi ban peit ye ki bake jakliya ki kun samla hakene ke jukka ba menda ki pendon kam ye ki skor jongi ban snap ye ki ba jakliya lese don born ki kun jongane ke jukka ba menda ki pending it ya ka donodi ya ka mensiam jongi da ka ba wad ye ki ba pensgo ba ye ki kema Don born ki himmen ki para wadia ki balas kam sandru ki pendon kam bakala ya ki kmajongi ki pendon kam bakala ya ki skor jongi namarba ki pendon kam bakala ya ki kmat but ki skor jongi born sin ki ngapru ha ki kam auria but ki kam jakalaya ya ki bariu bale ki kelalongi bariu siniu namar ki kemat jongi namar kim namban pendon kam ya ki kemat don ki kinna ki bariu bale ba pale mensiam ki kelalongi ki kun ki badakai namar ki pendon kam bakala ya ki kemat jongi ki pendon kam bakala ya ki skor jongi ki snap ya ki ba jakliya da ki skor jongi kane kalonga juk ka ba matam ha kane ka juk ka ba matam Joachim bad anna ke wan ban pinsngo yengi iwe ngide bandon ki kemat ki ba wadia ubale ngide bandon ki skor ki ba kaloi ben snap ya utrai lempa kane ka jimpen kantang ngi kelalong ki kun ki ba kinsai tam haga jingim jongi bad haga ju ka dor ko himmen ko parang ngide ben soturu ya ka jinkar dor ban buram bad eat ya ki san haga jingim jongi ya ki batmen happereng jongi ngidon kam ban perlod ya ka por jongi ban kindiu buram ya ke batmen ya ke batalot bor ya ke batia pang hakiyeng jogi badu ha kamda me upabakod Pope Francis ula pen bana manusnem hagas ngi buram jongo Joachim bad anna kilongi ngi buram jongi elderly kale kane kalonga ngi buram jongi patmen ki batia pang haki ya ime it ipa it bad hakaju kapor hakane ka arpo pras tarik ngi utrai upabakod ula pen bana
Yaka jimpin jam pura yaki to kibru baro kiba burom yaki patmen kiba lejingo yaki ingasem jongi imeid ipaid kiba sumari yaki kiba duai na kabenda jongi kiba ai lese ko katkum ga jing soto jongi ai yaka present yaki bandon lang batki bam lang batki bad duai rengat batki baro kibru kiba lekum kiniki kam kinyo jimpin jam pura kum juru yaki kipatemen kibatiapang haki inga semjongi habangi arab yaki ban man mas habangi pinkrai yaki ban pediang sakramen haka arpo pratari kalom gasngi babaro makiru kinyo jimpen jempura naka jimpen chitam shipor haka ju ka durpa ba koi Francis ula ong baro ki ba shimmenda bat ki jinglenium ba pulong haka vatikan haka tagas ngi arpo prastari kin sayoru yaka jimpen jempura naka jimpen chitam shipor ko himmen ko para haka negas ngi borom jongu Joakim bad anna tongin raikut menda piki bas ngap yanga bapen le jingo lese piki kon kikti ki basa jingai na ipate menjambe lese ya ime ipa id piki badon ime ipa id kin mau ban le jingo yaki hakatagas ngi shimenda haka mas duai na gabenda jongi ladaki tiapang haki ing jongi le jingo bamlang batki pinkrai yaka jingkawai rengkat batki baro ki bas ngap yanga ai ba kane kasngi kata kasngi arpo pratari kalong kasngi kabakerkotang nagabenda baro kiba pinkemen ya imeid ipa id kiba tiapang haing lebha yaki kran bha yaki baduai nagabenda jonki lada kila ban yaid banwan poi sheyimane yalam yaki yaid rengkat batki kran bha burom yaki bad lembha kane jingle jompi pensanang kintu burom yaka jingid ubale haki badpi rupin soyo jingkarku ai bau jisu nkarku kardo yangi hagane gasngi burom jongu Joakim bad anabakui jisu bayid karku kardo yangi pensle yangi hikai yangi ballongi ba burom yaki ba kamsan haga jingim jongi kamda meki kimigi pa jongi yaki ba khalor jongi krampa nginyo jingai ek jingkarku halo jongi Enyaro ya utrai Jesus Christ. Amen.